Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Namar bakadon ka jingthang ting shop ha maulai ki pulit kila apa hara ha umyam bat kila perking ka jingwan rung ki kali shanong ba shilong la pelait tang ki kali jong ki trai jilla bakin rung hanong ba shilong kat baki weipat ki kali ki badai jong ki bar jilla amshim la sha bakin rung sha shilong ya ki trok ru amshim la sha bakin rung balayo iba wat ki kali jong ki sipai ru ki habban yaj sha ki thain ding paso